Kajaintia Hills District kalong kawai Nike District kabadon hapo ke Jila Meghalaya kaba kajing he ke Jongka kalong lai hajar pras pakal kendai square kilometer bat kajing don brio ke kotrak arlak tam AA. Kajaintia Hills District ke jengai kemban ruf sau kilometer nak kenong ba Shillong bat kalong ru ke jaga kaba itnat ban keringi kenong jengok kai perthai. Kashnong Jaintia kalong ke berius pa ha kaliang kajing don umar po kendau kata udoyong bat kakam kabakongsan Jong kinong shishnong kan nikathan kalong bansyalan ya undi umar po kendau syakeleng ki benta keri bat wat baru kumjo hoot omla banlen bakathan karius pa bat kiyo hakaliang kayo okot namar ba undi umar po kendau bakamar yang ka ai ulong baremdor Pynroi namar ka jingti pathar yu doyong bat ka jinglia thurmur klem da perkhatchu ya kalawai kalapin snia bat pinjat ya kamaryang kababam do ya kijing em bakodor ki badan haka dei halor kani ka benta baka National Green Tribunal lingba katnat mineral and geology ka sarkar kmi kalapin mi ya ka hukum ban pinsange ya ka jingti doyong babe an bat kum ru ban pinsange ka jingshalan be an ya doyong shabar ka jela ka jing pentroi kam ya kani ka hukum kalapin kulmar jingmut bat pendu jingkanman ya ki pai pa kathan kiba ka jing em jakpo ka jongki kalong nau doyong kipat ba kathan kelas dang banwat sedaki wei pat kilat kilinti bakin em jakpo Ladrymbai Handloom and Weaver Cooperative Society kabala register house nam ajafra kalong kawai nagi kinhon kiblayo ijngai bat perkhat sani bhai ki kam kiban Pynroi ya kashnong gathau anda haba udoyong unlut no ka kinhon da kawai ka jingthmu kelas dang banbu ya kathong da kaba ka phai shaki Khanna kibalong kalawai ya kari bat ka jai ban riu kumta house nam arhajar shipho ka kinhon kelas dang ban I training hakaliang ka kam thanjan ya ki Khanna school ki Khanna bomni school sho ki kinthai ki basong yeng bat kiwei kani ka kanhon kala pliru ik training center hapo ka school Good Shepherd Parish kanang ban IJ ka yaki Khanna bakin nang ban thanjan kablong kawai nagi kam ki ban la ban pin em jakpo ya ubrio. See, first you must pull like this, then the thing will go that was side. Okay, so in order to do this you have to pull this one and then you have to stem from the leg. You see there is a leg there, so no, so anytime she pull, then she will have to move the legs. That is all the mechanism, that is the engine. So you have to see how she's doing. This is called the designing of the thread. So in order to make like this kind of design, then we have to use this type of techniques. You got the point? You got the point? Yes. Okay. So after all this is done, now this is the gear. As you have seen it, this is the gear. So once the loom, after all these things is done, it comes to this level, then you have to pull the gear again and we have to start all over again. So you cannot make this thing stuck. It should not, you should be careful enough that it should not, the thread should not be broken in the middle. Once you broke the thread, then you have to join it again and you have to do it all over again. So in order to be perfect, to be strong, you need lots of concentration. You don't simply need to do it like a easy-going type. This is all skills and technique. So we have finished the designing, the pulling of the thread. Okay, now we'll start the mechanism. So see, now she's pulling the thing. We have to adjust from here again. Okay, this is to make sure that the thread is broken or not. You see, one thread is broken. You saw, no? Yeah. So if the thread is broken,
Then we have to start all over again. She has to join it again. We have to join it. So you must be very careful to know whether the thread is broken or not. You have to be very sensitive, all time alert. Now she is going to join the thread. See, this is how we join the thread. Look carefully. Nado pelawan ke hukum na ke NGT ban Pynroi Kamiaka kipat nong sis nong kathan kilas dang ban kre banwat kilat kelinti ban kamai jakpo bat kumta kani ka kenhon kalong kawai na kislam ka bakudop iki wat la kani ka kenhon kalong ka badang lung Henry layu I ke Jingroi ha ka Jingdon kinong sha hikai ki bala pen kap nia ka training center la pen slori ki babon ban shemia kani kam namar kalong ka kam ka bakham sok kabam kta e kamariang bat bakajing yo nong na kani kam kalong ka bajubor Midon Kabuika Society, Kadai Ladrymbai Handloom and Weaver Cooperative Society, Kanila Register Apo Society, Jong Megalaya, Arazar Pra, Aden Batkazing Sasting, Niwat, Yakajing Tumu Jongi, Nagavanta Pynroi, Yakasnong Katago Jongi. Aden Arsnem, Nila, one long Hagaja Wigajing Tumu, Arazar Spo. Mangilas nang ya kene ka ying andon kene ka training ya kena school or drop out batru ki kena kentei wa sangkai lenti haying pisu pelupor agabam kwai ne bampati ang nengilawan banikai yang ki ya kene ka jingthumu jongi deban le kene ka jing thanjang ang ne ni nong kong nong sap don jing Pun kajing stam kajing sija penlong kum kane kelat kelenti batru ban penlong kum kane kajing ya kendu lang batru kajing nos niang lang baniarap markeliang ta kane kapor Paris Peace jong kane Good Shepherd Secondary School para chairman khongse ulai singopha ulai jingmut batru ulai jingarap kum kane kelat kelenti ban penlong Kungkane training center. Bakalang bokordor bah bangi sedang melai bokordor kane kajat bendro jungi hangne bangi dia sedang melai ke im jungi bon sen ngi sukhilanti manio ga basuk kaji im kamne ga basuk haptre sitam manio ga jing kerkhu haji im jungi takadaw ngas ngau bakane ka wai kalat bangi le hangne kalong bokordor bah ngi khnang ba kalong kaji hikai ki khna jungi de bentre sitam banio la kabam ya ko umsap long ka bible ru ti banio ka jing kajan kinep ban than man thir kamre skhilen tikin pha nare nong wei nare dekhar ndengir ko bangin nang mon le ngide ban le hi ten ka daw ngi hikai ngi bu khnang ne school ngi hikai bon sei khna school ke wan hang de ban wan pej wan jingo don ki khna school la pep school ke lawan join si sang ne ban ki idea na to ko por ban thanjang ke lawan Lor kane ka kam thanjang ngakwa ban shushu yekiwe ki kam ki bakila ban le hakine ki than Kimdei bendu jingkermen ki brio ba lada omdondo yong ngimla ban le ai rebun ba ki kam kum ban shu ai nuksano kum ki lengba ka tourism pila ban le bun ba ki kam la ban le kendo tourist officer pila ban le ya ki kam handicraft la ban le kendo managing director jongka MHSDC pila ban le haki district Commerce and Industry Center pila ban leju haki district sericulture officer nak benta ka spinning bat ka reeling nangta haki khadi board bun kitnat ki baya dei bat ka kam ka ban pen im jakpo ya phi ki brio ki nong snong shane tena mar kata ngakarpat sa sisien ya ki seng halang lane ya ki riu paj ba ki ba pej ya kane ka program ba Kimdei bendu jingkermen ba mdon kalat kamai lat kaji rei kidei ben pej nuksa kum ya kaneka Handloom and Weavers Cooperative Society hangne halat Ladrymbai namarba ya kaneka society nungkong lasdang de ifadar as kongshei ibalong Paris Fresh hapo Good Shepherd Secondary School I Dr. David bat I ba arkyangte ibalong nong hikai baro laingut Kimdei naka
profession jong ka kam than jan re kila shim khia ban perkhat jangai nak ban ta ka lawai jong ki jait ban riu hakine ki thain nadu ki bon snem bala dep re shitom hakitu ki snem baki sedang ban yo ya ki trai shnong ban yo ban pentre ya kane ka kam re kensan hakine ki benai ki wan tur puk ban wat ya kane ka kam Nakaliang ka sericulture and weaving kalapin shlo di kijaka thanjan bakin penmi ikijan Pynroi bathan hi dagakti. Ka Ministry of Textile Government of India kadonbon ki scheme ki ban omdan jing e hakaban pinya yawi kijan lingba da ka jingdon ka Trade Relation Intellectual Protection Act ka kandai spa kandai pusau ya ka bala pass ha parliament house na kandai spa kandai Dailing ba kanik act balala bantela kam ya ka jing penmi jan palat pot de ki machine bat penslo de ka jing penya yawi ki jan than kiti Hakajing im jong kini ki breu hakini ki kolbel area ko mangi ong ki ladon kata kajing yo ka ba khrau ka ba jur ka ba season perkhat kila ban ong ba kam don jing bantoi ban tre de kini ki ki jat kam ki belong ki barit baria ki jing im jong ki ka ba duna nre hang ne ko pen i phi ba ka jing im u breu haba utre ya ka kam kanom kut tang hagatan ring idon kam ki idon kam ya ka jan kan bro om bang idon kam tang ya ka pisa kumju ka hang ne ko pen i phi ba kan ne ka kam kan kut ba ka jing yo yang phi kan long ka barit kan long ka ba he ka ba khrau ha kisngi ki bandang wan namar nakaliang jong ka department jong ka agriculture and weaving kan bat ka Ministry of Textile na Government of India ngidan bon ki jai scheme ka ba ngala ban pensisai phi ba nginom dan jing ha ka ban penya ya gini ki jan ki ba than kiti namar ni kumba piti phi ngidan ka kata ka ak jong kata ka baki angka ni ka trips te ngidan kata ka trade Relation Intellectual Protection Act 1994 ya kabala pas da kabil ha ka parliament ha ka snem khat khandai spa khandai u December te lengba jong kani ka ak nila ban control ya kata ka jing penmi jan ka bar ki machine te kidan ki jan ki bangin hab an identify bangin pattern hadin habot lada kanne ka kam kan yaj be ngin pattern ya ki ngin kani kan hab ha ka gi ringkat bat kini ka bil ka bala de pas te kayo ka hat kanom sak ne kan yaj be bat kanang kyu susu kat hadu menta lala ban ong bakanik society ka trekam stat ha ka bakalas dang ban pen itho ya ka Handloom mark ban itho tiar than kiti te kumju ro ngaso tenat sibon ya kani ka cooperative sang ne namar ba kala trekam sibon bat ngatrai hapo jante hills ka dei ka way ka cooperative ka ba trekam tham kloi ban ya ki way pat ha ka ba ka lasdang ban pen itho ya kani ka bangi ong ka Handloom mark de ban pen itho ya ka ya kita ki tiar ki ba la thain kiti bangi ong ki Handloom mark ya kani ngi don da ka scheme na ka Ministry of Textile ha bangi don kita ki tax ki bangi bo ringkat kita ki level ki bangi ki don da ka Handloom mark ha ba ki hab ban ten Ministry of Textile te lengba ka textile committee ye kane ka cooperatives ka de ka way cooperatives ka bala register ringkat bat kane ka Handloom mark bat nang ni sakmat ki jan kinep ki ba kimi nang ni kindon ringkat bat ke level jong ka Handloom mark te nga ngau ban ong ba ki breu kinom no men sem ba don yo la chu ban ti do yong ni wan hang ni da ka solution dei da ka ngi kum ki breu ni dei ban tre ba ni don da ka solution bangin le da ka way pat bangin su kut no ha kata ka jing imba kan sa tang ha ni ka kor than jan bela penan kam ha ka ni training center kalong ka baya pher ne ki way pat ki kor than kiti ki pedan ha ki way pat ki jaka namar hang ni la penan kam de ki kor ki pedan combination na kari Thailand Myanmar bat India ha ka ni ka kor ka dan ka je khle alang ki bui than jan jong ki te baro light li kiri ki bela pen sukru ya guru kam than jan lengba ka ni ka kor kalapan suk ki nong than jan namar ba menta kim dan kam shu ban khinya yo shuttle jong ka kor than jan dala dia hendrai ka kor hi kan le ya ka badan kam
hangne ngan percang ban pen ya pi ya kane ka machine thanjan ka ba khamlong ya pher khamdiat na kawai pat ki machine ke bangi don hangne ha rikasi jantia jongi te kane ka machine thanjan ka dei ka ba ki procure na po ha ka lai tli ki combination kiri na po Thailand Myanmar but India kia combine lang hangne ya ka teknik jongka kumno ban penyo ya kane ka machine yang pen hangne ya pi ba ha ka ba mensua ha ka machine jongi ni ka bangi ong ha ka India ya kani ka sle te kani ka sle ha ka ba kumno ban thro yo ni shuttle nang ni satai ni ong shuttle uto ban ra yok sai nang ni satai na ka diang sa kamon te ha ka ban ra na ka diang sa kamon hang ni la adopt da kini ki teknik ha ka ba kini ki shuttle ki throw da lade ya lade kumba pio I menta ha ka ba la pen I kumno ban tre ki hang ni ngan pen I ju pi kumla pen I menne mentang ngan pen I pi ka jinga fair jong kani ka machine jinga fair jong kani ka machine kalong ba ka don kata ka let off ka bangi ong let off motion ha ka ba ki ute uksai nang ne ukeu hi automatically ba ulait na ka jing tray manually da ka ba ki pendon kam ya uni uliva bat kumju engkat kani ka gear bat ha ka ju ka por pen I pi ba nang ne kane kasim ka kelanya ka jan lengba kani ka gear bat hakaju kupor une uksai ka pelaj na satai na saden ba unwan sane ndak la adet than ki setan ya kane ndak la tan ki ndak ba pelaj une uliba hakaju kupor ka pelaj uksai na satai saden ba hakaju kupor ka kelany hi ka jan na sane te dak kane ka rukom ngi I ba ka ke quality jong kajan laban ong ka khambha sibon bania ki wei pat ki machine ki bangi jupun dan kam ki bangi bo tangha India ka bangi ong kata ka handloom jongi ka society lingba ki jingtrai barat pa ki jongka kala bani shimenta ha ki jinge pen inam ki ba julong hapo ka jila shabar ka jila ba shabari ru kumjo ka society ka pen pauru e ka jis mungo e ka tna agriculture ka baju ai jinge rap e ka kenhon ha ka liang ka jingyo jinge rap pisang kane ka Handloom Weavers Cooperative Society omdei batri kam tak kansan tang menta hababan ka NGT ya ka banti do yong rei hakine ki snem bala deb kila penmi ya ki jain ki ba itenat ki ba bun ki design ki ba bun ki rukom than ki ba ngimpaju khamyu I hakiwe ki benta ki banle kum kane ka rukom te ki jain jong ki kilayo bandi hangne ha local market but haki district level exhibitions haki state level exhibitions but mentau senem hau arajar khatsa hau bunai January kilayo banlet participate haka buyers and seller meet kabalong kajong ka national level exhibition hapo Siliguri West Bengal kanek society ka hikai ki brio ha ka liang ki kam kti ka ai kam ai jam kenteu ya ka yo kot bat ya kene kam la ru ban le na la ka jong ka yeng ka sam to give skilled and decent way of living to all the neighboring people here, to our people, not only to this region alone, to our fellow Indians, so that they get a good income sitting at home, having one loom, they get respect. Especially this is very important in women and in young teenage girls. So these are the main objective of this society. Iki bro no kajo jong kasap fer ta kadaw nga mut harai kada jingle ru kan ailat ketuk ni bro ban kasap ban khanjan ki ban ka idea ban le bha bar ka lang ban pen bhai la de ban penirap de bro jingi ban kamai la ka jong ka kapok ru ka bokordor ni kadaw nga sau kan ni ka jing persiang ni kalong ka bokordor tinga khuble kit bok ye gitu barok ki ba permena khubor kan ni ka jing jia bikin tip lang ki barok ki parlok perjor ki basyong hakanika rejantia hakame khalaya ke India bro ka waihi berka perthai kan tip bangiring idon ka jong ka sap ka talen ka jong ka kamram ngide ben le ban ai ka sap ka bangidon bagi wai kini mentoy lang ban mentoy la deru te ngangai skam magani ka jing persang jingi
kham tam yarap jong ka society hi yarap jong ka sarkar kani kan long ka jing ker khu ka bakrau jej benreu jingi ye kari India jingi berka long ka jing mentoy hingi wai wai Kene kam than jan kalong kam ka banadu ki por umen berem bat hadu menta kadang yai beteng. Kalong ka kam kumla ban le da manu menuru bat hakanu kanu ka jaka kata ladon ka kor than jan. Kayo na benta ki jan than kiti kam judu namar baka sarkar hi dala de ka shimkhia ban pinya yau ye kini ki jan kumta ki pat ba kim de bandu jingkerben haba kisdang ya kane kam. Kani kalong ka khu bor plela pledenti baka kam ka bon ban tre kaban am kata e ka mai mariang bat ka ba ai jing mi ru shibun Henry ka shong pat hau bru shimet kumnu punan kam ye ka jing start ban pentelun ya ka kam